Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ha kawei na ki jingjia ba sngewmyllung bad ba sngewsangsot, kaba la jia ha ka shnong Mawlynrei, kawei ka longkmie kaba kyrteng ka Rilang, ka la bom la tied bad sympat ïa u khun ba nyngkong jong ka, haduh ba un da khlad noh na kane ka sla pyrthei, tang namar ba u la kum pynjah ïa ka pisa 10 tyngka, kaba ka la ai ban phah thied jhur na surok. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 29 tarik u Nohprah 2017. Haba ïoh jingtip ïa kane ka jingjia, ka Batesi ka la hiar sha katei ka shnong ban wad jingtip bniah halor kane, bad ka la ïoh lad ban ïakren bad ka para jong kane ka longkmie, kaba la ïathuh ba ka daw baroh ka dei tang namar ka jingkum pynhap bad pynjah ïa kata ka pisa 10 tyngka. Oh, ka jing i te nga por ba dang bom, te nga wan, nga ong ïa i kein, nga ong, phi wat ju shoh than mo, nana ïa ki ri, man ka por phi shoh ba ïa te ym long mo, te ka ong wat sngap jar pha sia lei, te nga sngap, nga don hangtei ha ïing la jong, te hadien nangtu te nga ong ïa katu khun hynmen ni kumno ei ni ni mo shu sngap la sngap ta khyllung te nga ong shu ngan leit peit. Nga wanrah hangne da wanrah te nga wanrah ïa utu khyllung, da wan nga utu khyllung u bat ïa nga na kti, bat na kti. U ong nga kren, nga ong ïa u kren, kren ïa nga mo, kren ïa ka duh da kwah ban kren. U bat pyneh ïa ta kti da bat nangta, u shu pyllait beit kti kynsan, u ïoh thiah la ka ïoh thiah kumtu. Te nga ong ïa i ïa kmie jong i, ïalam noh sha hospital mo, te ym treh kein. Te i ong ap da dap 8 baje, te 8 baje ruh ym ki peit re, 9 ruh ym peit re, kumta kein, haduh 10 re. Ngi la ïeh 10 ruh ym. Te nga ong biang i, ïa leit rah na hospital te i ong ym treh hi re kein. Te haduh mynne mynstep kein, tu ar shiteng wan kyrsiew, te ngi leit peit te i khlad kein 3 baje. I shoh ba mynne mynstep i khreh ban leit trei te i ai pisa kein utu khun ba ar 10 tyngka. Te ban thied jhur. Te utu khun pat, utu ba ar pat u ai ha utu kein ba khlad. Te ma u pat la kum pynhap kein, te da wan ba ka kmie pat ka shoh kein ka bom, te nga pat nga ong tang la mynta ita i 10 phi bom haduh katne te mo. Te ka ong kumta kein, ka ong pha sia lei sngap jar, ym dei ruh khun jong pha sia, khun nga te mo. Te ngi shu sngap. Te ka por long ka dang bom hi kein, ka khang te ka ïing i mut rung ruh ym ïoh te. Te phi ha por ba i bom phi ïa wan peit u wut ne kumno? Hooid, long i la wan hi kein kumta, ym plie re. Long i set kot ba i. I set namar da bom i, i shait mlien kumto ban set te. Namar ba i phet. Long ba i tied u dieng ba heh ne? Ym da heh than hi re u dieng, u dieng tin um. Tang katto jingjrong. Dieng tin um. I don katno ngut ki khun baroh? Lai, lai. Lai mo? I katno ngut shynrang? Shynrang suda. Shynrang suda. Ki la katno katno snem? Utu ba heh 14, utu ba ar 8, bad utu ba lai 3 snem.